Sa sinpat ngai kebeli ipi wei pue baro kiba sngap bat kiba shashkor ya kenega kubor kebalengkot ha kenega por. Tega pangba kwa banwan ra shapi kenega por kalong kisau jaj ki pateng ben riu. Blatho kita proverb. Haga kita proverb lana walai pau kedukhat bakat wei kedukhat sau. Latho bat labatai shapang kisau jaj ki pateng ben riu. Bat habaya nujor ya kaneka jingtho ngisham babaro ki jinglong jong kini ki saujat ki patang ben riu ki download ha kaneka patang ben riu jongi ki bamenta tungni pule kaneka lenong bat kerkhot kong komne don ka patang ben riu ki batim ya ukpa jongki bat ka bom kerkhu ya ka kemi jongki don ka patang ben riu ki bakhut halaga jong ka jingnyo te penban om shimla sat yaki nag jing tngit jongki don kapateng men riu wa kat no ki bameng ki khmat jongki bat yaki irmat jongki lakhli don kapateng men riu ka baki benet jongki ki long kum ki wait lam bat ki net teng am jongki ki long kum ki tari ban bam du yaki baduk nag khendau bat yaki bakerdu na pedeng ki beriu hangning yu i ya kita ki saujat ki pateng men riu patong ini pet menta kawai hadin kawai pat kabenang kong yu i hang ni ka ong ka pateng ben riu ka batem yala ukpa bat ka kemi la ya thu lepa da une u nong tho ya kene ka proverb bahkan sadon ka pateng ben riu ha ka baki khon kentem yala ukpa bat ka kemi kalong ka ek susi aban yo sngo ya ka bakum kane ka pateng ben riu bat habangi pet ngiyo i bakane ka pateng men riu kadai kane ka pateng men riu jongi ka bamenta pinsyam bun sin ki khon haba ki kwa i bat la ki kmi ki pa kim kot bor ban pentit ne ban ai ya kata ka ki kwa ki ong o balai phikha khon balai ba phimla ban pen piang bat kum ta ter kata kadai ka bangi yo kadai ka bangi ju sngo kalong ke ka ba sngo si bat ka bom sngo tenat banyak sengau ya ko kum kani kapateng menriu ka bible ke hikai bangi kum ki khon ni dai ban it bat ban borom ya laki kimi ki pa siti shakinong episas klona ban riu du khat ban kong hadu balai kong phi ki khon to ko ngo ya laki kimi ki pa ha utrai namar kane kalong ka badai ken to burom ya la ukpa bat ya laka kimi ka balong ko hukum ka ban nengkong padon singkular bemenyo man bha bat bemenyo Islam ha ka perthai hangning yu i ga bible ka hikai ba kumno kum ki khon ni haban ko ngu ni haban borom yala ki kmi ki pa jongi ki ba ha ka do kham tam ye ki ta ga sneng ki ya lam yangi ha kal ti jong utrai ba bingi don ye ka ba kum ka ne ga do nu ka ba ko ngu ka ba nang men borom ye ki kmi ki pa ka bible ka ong ni yo Islam bat bangin yo man bha kalau kalong ke ik bersultanat bi kaman le kum ki khon ya lagi jong ki kmi ki pa nang ta ka ba an wi i hagni ka proverb ke thu yangi spang ka wepat ka patang ben riu ba kata kalong ka patang ben riu ka ba sngo hok ka wepat ka patang ben riu ba unde no tho ukuran kalong ka patang ben riu ka ba sngo hok hai kini ki sngi min sham bon ba ki briu ki badon ya kata ka jing sngo hok kibadon ya kata gajing sngo biang kat ka bakile ki sngo ba ka biang bet kim don jing bakla kim don jing duna bana de ngi kran ba ngi sneng kin penksam ya laga jongka jingle ka jongki nama ba ki sngo hok ba ki sngo biang kata kalong ke eg i ya kan ka patang men riu ba kan ka patang men riu kalong ru ha kan ka patang men riu ka jongi ba menta penban ka ktin ka jong play ke thu ingi na ka kitab jong Ecclesiastes kan nong ba nyau khat arpho kong om don uriu hok ha khendau ubale bha pat ubom le pop wat langi snow hok penban ktin blai ka ong om don uriu hok ha khendau ubale bha bat ubom le pop shu ka bible ka ong ha ka rom kan nong balai khat ar phulai baro kila le pop bat kila du le no ai ka burom jong ublai ubriu hi dalam ka jinglong tenrai ula le pop ula du len ai ka burom ka jong blai kumta ubriu umla siaban sngo hok dalam ka hok lade kumta bon yo pat ya ka hok ka jong u
udan kam man kala bemut udan kam ban ngej ban pediang ya ujisu ha ka do nut ka jong u de tang ujisu bala ban penyok pat ban pen ubala ban penlong hok pat yangi wat langi la jot ngila rem ngila ngam ngila yap ah ka pop ban habangi ngej jisu u penyok pat hangi ya ka hok pat ka buram ka jong u blai nang tang yu i ka balai pat ka pateng ban riu ba unong thok probab u ong ka de ka pateng ban riu ka ba meng ka pateng ban riu ka ba meng ladang in pet ya ka jinglong briu man briu hagi ni sni yu i shisha ya ka ta ka jinglong meng jong ki briu kham tam ki samla om don shu ka ta ka jing rit dan ka jing borom yano wat ki rangba ki temen ki kroru om don jing le ran shu ka ta ka jinglong meng ka palat haba nyak kali nyak bai rengkat kata jingmeng penher lembub iki beriru om salia kimat ya yap kimat ya dap kata de jinglong jong kane ka pateng ben riu ka bonong tho jeng probab utho bat ka neru ka pateng ben riu ka long ru ha ka pateng ben riu ka jongi ka menta ka bible ka hikai bengin long ka sngorit ki badon borom ki badon akor la ka long ka tien ka thli ka yat ka yeng la ka long ka no ka benta episode kalau nama sah dekat baar ko ong daga jing sngorit ba daga jing jamnot baro daga jing yai sha slam daga ba yai sha parlok hi haga jing i kom ki brio dan kam ya daga jing sngorit ka jing jamnot dan kam ru ita jing yai sha dan kono daga jing pakla jono ban ya map ban ya i kita kalong ka dan kam Syusuk kolosai lo nang balai dekat khatar ko ong na mar kata kom ki bla jit ki ba khoj bat ba it e jong play to phinya kop ya ga not ka jing sun sun ai ka jing spun ka jing ngorit ka jing jamnut ka jing yai sha slam wat langi im pedeng jong ada ka pateng men riu ka ba meng henry kom kita ki khon jong play pat ni hap ye ga ban im ta ka jing ngorit ka jing jamnut ka jing yai sha bat banton ya kata ka jing it ban ye it paralok ban ye it para bengen talong ka baton kam wat para brio bidan kam ya bekum ka ni ka donut ka basau pat ka pateng ben riu ka bau no thok probab ukran kalong ka pateng ben riu ka ba bam du ka pateng ben riu ka ba bam du ka ba mut kata ka pateng ben riu ka ba om don ci perkhat lam ye ki wei kham tam ye ki ba duk ba kerdu ye ki riu kan thai kata ka pateng men riu ka ban ben le ben hadu kata kam don shu ka ji perkhat wat ki long dien man dien re tang ban bit ban biang yilade kala biang kane ka ka pateng ben riu bangala ban ong bakane ka ka pateng ben riu jonga bat jong pi de na kata daw ngi mat ik jin jar be ji kordit namar ba ki babun kham tam kita ki badon ka bor bat ki biat lat ban bam ki da bam du shisha kelam perkhat shu ika pateng man wan kelam perkhat shu yo bodok besuk da eken bam kumnokin em rekat bayo la bam lut wat ya kata ka bom dei hok ban bam ka badai ka bentaj ki beriu la bam du ong ketin ke jong play kane ka dei ka pateng man riu ka bangingi em ka don shisha ka jing bam du jong kita ki ba yo lat ban bam ka jing persang ban bam du wat ya ka bah jeng ki badok ka besuk kham tam da kita kiba halo kiba sunshar kinong sunshar kiba don bor la bam du la bam club wat ya bam day ban bam dem da daw ka don ka jing jar ka jing hiran kom ta ka jing khot kalong ya paro kham tam kitu bidan ka bor kiba jumlin ban bam du wat ya kata ka bam day hok ban bam bakin kala ka bamut na mala la kim kala ka bamut ka jing bishar ka jong play kan long persya ya bekom kita ki beriu kekhtian jublai ka ong ba ublai umlong ubanyo siliang khmat ublai yo ilot ya ka wei pa wei ka ba beriu le la kalong ka bha ba ka basliu kum ta la dangi long kita ki beriu ba bamdo la dangi kala ka mut ublai un sabishar bat ba ublai un sabishar ka ba kot kan long ka du jog ding kum ta la da ka don ka no ka sim bamdo kala ka mut phai shi utrai pan ma ya ka baladap baro em ka jing em ka ba thamai ka ni ka de ka ji kai kabang kwa bawan ra shapi naga ktin ga jong play kabalong shapang ki saujat ki pateng ben riu kabala tho haga kitab proba bat nganget kan ka long ga chikai naga benta jong pi wei bat lada pi suthu bagalong ga jing kerku kan long ga jimen toy share lemru sha ki parlok shi ga hinga sam bat sha
ki way pat kat ba phila ban share dengan nget ublen kor kui pi way pi baro in skendo pat ha ko way pat kapor ublen kor ku amen